katkum ka jingpen ku bor jong ka riti sensar jong ka India ha ka artikel ka khat khandai hapo bracket iway hapo bracket b kala ai bor i kinong songsnong jong ka India ban ya teli ban penlongru ya ka jelang ne ka jingyat pajba ha ka rukom ka jai klam da pendon kam mi gitiar yele nang ta sa ka wipat ka jingmi hang ne ka longba ka dei ka jingwan tuklar jong ka district administration klam da kinjo ktin yaki bor pen ya jong ka tegisnong kane kala pausai ba ka sarkar jala kam buram shu ya ka jingpen ku bor jo ka riti sensar jo ka India lingba jo ka 6 schedule bat ka pausai ru ba kam sham la buram satya ya ka district council kabla pen ku boru da ka riti sensar jong ka India kamut bat kambha ya ka sarkar ban shu pendon kam da ka bor khamtam ha ka permit ho ki polis kila ban lech ka nu gu ka ji khi pajba hanrai kila tang ban shu don lang kinnom la satya kat hadu banda sho bat pendon kam de ki tear gas hanrai gani ka jingle ju ki bor polis ka pau shai ba ka long ka ka bom la satya ban priang namar ka jingpen i bor ki pajba ka la ban mi bon ki lada ki pajba ki la bitar ban perkhat ba udei ulati ka la er pensat khamat bat ka jingkam mi ki noyalam ki la ban wengno ya ga ki ji khi jong ki try bat ki driver truck kata ka long ka ka ba bakla shibon kani ka jingle jong ka district administration persya ye ka ji khi halor jong ka baikit siman ka pau shai ba ki khen ye ki ne ki noi khi kum ki khna surok ki bom lar kam ki bom songnia ki nong pen klumar snong bat kumta tertar bat ka perkhat ba lada on pendon kam do lathi da ka tirgas bat da ka ba kamru ye ki noyalam ki ne ki noi khi kin sajahi suki hanre kam shamna tipat ba kane ka jing khan sting jongka kan sa dei pen ban ka jing bat ka jing sedang jongki nang ni sakhamat lada phikta yeki wedang long banya kuran hanrei lada phikta yeki pajba long kumba pipenkhi yek skum jong udkhiu hoi ki dei ki berit hanrei ka jingyap ru shibun bat ka jingjot ru shibun ngamut ban ong kumta ban pensit yek re jikhi hanrei nga ong kumta ka bamut ba kan bha shibun yek sarkar jala ban khot bat banya kuran banya penbej daga linti ka badai om ban pendon kam daga bor kumne namar ka jing pendon kam daga bor kala bandai ka jingma ka kraw ye ka sensar pajba hapo jong ka jela megalia lada ka sarkar ka kwa bakri ka kam kan kutno pelatno ye ki noyalam khot ye kran bat penbek ye ki jing bat ka kamru kan sakutno hanrei lada ka kwa bat shukam bat ban trip ye ki kani ka jingjia kan sanang he shushu nangni sakhamat ki kintin jingkran jung rang basnong juga maurang kenang persa ye ka sarkar halor jong ka jing pendon kam ye ki tirgas ya ki lathi ya ki ni ki noikhi ki badai ki driver bat ki try truck hapo jong put usam jong ka snong maurang kenang kalalong kum basyat dau khnam ye ka sopdung ban ong ba ka secretariat ka dei tang ka sinrong ne ka Robert Stam jong ki kharkhana dobilat ki badon hapo jong ka jilla mekalya namar ki dei ki kharkhana ki bala no sunyang de ki phau lak sha ki political party ki badon haga bor sensar menta bat shisha ki kintin menta gila kelalong penban kita ki kintin yaga bagi pajba hapo juga beri unyutrap kila sngodei shisha bat kane ka sakta bat penhiru yaga buram jong ka sarkar jala bat kan sami ru sibun ki je kaja bat kan sakta ru lese hadu laisha ya ka shongsuk shongsan hapo jong ka jala lada ka sarkar kamla ban telakam lani shim de ka wipat ka rai ka badai kumta ka de ka shong ha ka jingstat juga sarkar jala la kumno kan le halor juga de ka jikhi jogi nongnya bagi try truck hapo jong ka rilum khasi bat jantia nangni sakmat khublai sibun tat hadu bikendu ha ka wipat ka video ada dalam kam ya kesuk kesan ko snong ban kem kiat ban kem drop dan nong tu ipulit kim jenpor penuan ko ba ada dalam kam i bakadam chutiya ko snong mo kran gimna yo ada bakawen daga yemani kasak thang ko kadong komlehir bak teman besan kebalang snong ilit ko prince kulit ban ai jeda ya kat ke yemani kasak thangมันแกมีอยู่ในทีไรชิบนายอะไรกิมเกมมันโดนให้มันอาเจียดไรก็มีสิ่งกระลองบากัดใบคลีกิมันเดรีบัดบัจสตรีทบัดเฮดฟูเลตบัดเอสพีคิวันบันปอร์ตูลิงบันสกอตฮิกันนั่นได้ที่นี่วิธีว่าคุณกินของสนองเงินบุษบชัยdan susnap manusia ngayin syukur tangan bukan syah ismo baka biang lut
nangilami akakam benetre kta bi ba kum bitrari temluk plan matangil alam tak timram lang jongkeri tenaga tak tahu nakalian ini kung kung kesnong ini ay gini jimbet emang itu ba trasnong jungin ni robun ki banyak kali kini mau plan ki por bamusale chan boro katluyin gini gini dabar trok imcha nakanya kali hasil bau driver ka rungut ikut ki bala nang la start ko snong ko thau ti kumno ngini be ni gini kam